Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba PS Marwan, MLA MDC jong Karanikor constituency. Hadin ka jing kundu jing jong kipat ba kathan borda na kada jong jing syakta ha klam covid kat kendai. Hinen ka sngi ka kanyaw terik ula beteng benoy ka jing yarap da ukhaw syaki kat kendai tili kisnang bat praspa san phut li kilang yeng jong kathan borda na do na bangli shado maheshkola. Nakaliang uba PS ula IT yaw new cow hakinang ilam shnang jong kiteki kat kendai tili kisnang bakin sam bat pen poyo new cow man laki tili yeng jong kini kisnang. Uba PS Marwan ula boru ka jing tukan pa mi kipat ba baginom ken sting yo nu kanyang jingpang bat ben borun ti ya jing mata jong katanat ka kwat ka kya bat ula boru ka jing karpa di kipat ba bakin long ki bril ki bidon kamen siam ya rap lem ya ki we la da ja bagidan kino kilong yeng ki be kendo ki jing Kejonga kum unomi khmat jong Karanikor constituency mentakasngi rengkat berkiri romba jong kapati dipi nilayalum ya ki khat khandai tili kisnong kirang ba snong ki sekretari snong ben IT yau new khaw syaki ben sam ha kisnong te dekan nakaliang jong ki nakaliang ki khat khandai tili kisnong kila ai ya kalis kaba lapoi syaki pas pak san putli kilong yeng bet na kalian kejonga nadu nang tai nathany bagli syadu sythany mo sekolah ngi don lang kira mbak snong bet sekretari jong snong te nilaya perkhat nilaya syong nilai peni ya ki jinge kiba pher ko pher kila penpau yang ngai ke jinge kiba kimat hakane ke sibnai steng haka jing khong dam kim la shu ben lek yo ben lek hat kim yo shu ben kamai ke ji kila sem haka jing kiba hapun kilong yeng lengkat bet kiro romba te ngalai ti yau neu khaw ben sam haki snong ki jongki te haki jo kapor na kalian jonga ngala karpat yaki parasnong prathau namar ba pun kilong yeng kipa mat ha ka jing ya ka jing jinja kipa mat ha ka bam kerdo ya ki bam kidi te ngapo ya ka jing pat ha ki paras nong para thau atadon apo kisnong ki jongki sngovha ben yarap lem ben yapet lem ha kum kini kipa